Ngim dei ki ksew te ban shu pynbiej. Ngi dei na sha War Pynursla. Namar ngi la ngiah ïa ka dong ka NPP ba ka ong ïa ngi kan pynbiej man ka 5 snem. Ngi ruh ngi biej man ka 5 snem, ïa ka ngi la ngiah. Te u rem. Ngim dei ki ksew te ban shu pynbiej. Mut nangne shakhmat phin ai jingkyrshan ïa ka VPP? Nangne shakhmat bad MDC bad MLA ngin ai jingkyrshan. Namar ba kumta kein kum nga la ong mynne, namar ka kyntien jong u kein kaba la ong ba un pynbiej man ka 5 snem. U paidbah u la sngewthuh ba um biej shuh. Mut mynta kane ka MLA ka kyrshan ïa ka NPP? Ngan kyrshan ïa ka NPP. Mynta phin vote ïa ka VPP? VPP beit. Khublei shibun. Ha u Prah! Ha u Prah! Pynlong phi ba phin shad? Nga sngewbha. Namar ba ngi la jop, namar ba ngi la jop, namar ba ngi la jop mynta. Mut nangne shakhmat phin ai jingkyrshan beit ka VPP? Ngan ai jingkyrshan beit bad MDC bad MLA. Phi dei naei? Ngi dei na Pynursla. Pynursla. Phi sngew kumno halor ka jing? Biej shuh, ngim biej shuh katto. Ngim biej shuh. Ngim biej shuh. Kaei ka daw ba pynlong ïa ka Pynursla ba kan kiew ka VPP mynta bad ka kot kan hiar? Namar ba ki paidbah ki la ngiah, ki la ngiah, ki la ngiah palat. Ki la ngiah ïa ka VPP. La ngiah, la ngiah. Ngim biej shuh, wat biej shuh ïa ngi, ngim biej shuh. Ta, khublei shibun ba. Khublei shibun. Ta. Ha u Prah! Ha u Prah! Phi dei na no? Na Langkyrdem. Langkyrdem, Pynursla. Kumno ka Pynursla ba dei ma kane ka term jong Bah Prestone, kumno mynta u snem pat tam bun ka Prah? Kata ka long ka jingsngewthuh paidbah mo. Ka jingsngewthuh paidbah ka long kumta. Kane ka election mo. Hawa ki u briew u byngkla noh mo. Dei kumta. Ba kam dei trai ka jingla thait jong phi ba ïa ki barim trai kwah ba thymmai. La thait ïa Bah Prestone ruh. Shisha pynbiej, shisha pynbiej. Man ka por, shisha pynbiej, man ka por, man ka por. Ba ong man pynbiej man la 5 snem. Man la u snem. Mynta te khlem ngop shuh. Mynta te ngop shuh. Mynta te la rai beit u Prah. Rai beit u Prah. Haduh da election lashai MLA ruh kyrshan beit u Prah. MDC? MDC ruh u Prah beit. Rat beit mynta u snem. Phi na shnong Langkyrdem katno? Na Lang. Ïa la shi bus hi la ïa wan ni. Nadien sha kali rit la bun hi ba wan. Ïa wan shane ngi tip ba trai phim khmih lynti ka bai kali kumno ba. Em, ngi siew hi na met la jong ngi khuslai ngi sngewpahuh ba jop Prah. Sngewpahuh sngewpahai. Sngewkmen hi hynrei ba shi kata shong kyrtit. Hynrei mynta te la kmen ba la jop Prah. Wan ei. Wan na poh Pynursla. Pynursla. Oh, ïa poh Pynursla jong Bah Maduh kan. Ngi ba hangne ka election MP. Tam kput Prah na ka constituency jong Maduh. Kaei ka daw trai ba pynlong haduh katta ba kan hiar ka NPP? Ïa ka daw te long lah mo ban batai. Namar kata te long dei tang ka jingsngewthuh paidbah. Long la kwah ïa ka jingkylla. Ba la kwah ïa ka jingkylla te long hap mih hi ong. Ym don nongpynbor. Ïa mih da ka mon sngewbha, ka mon laitluid. Te hap sngewrem hi ong, hap mih hi ong. La une u VPP u bym don ka thong, u bym don kaei kaei, ka mon sngewbha. Une u Maduh pat ta shisien 5 snem un ai kata, un ai kata. Shu kut ka 5 snem khlem ïoh ei ei. Shu pynbiej ïa phi. Shu pynbiej. Te mynta ta la u war u nongkyndong te mynta u la tip, u la shai, u la sngewthuh, baroh shi katta ta um tip, u biej ïa kata ka 10,000, 20,000. Mynta te ym biej shuh hi. Kumno nangne shakhmat ki election MDC bad MLA? Phin kyrshan beit ka VPP ne? Kyrshan beit VPP. Haduh ka MLA ruh. Ngin shuh hi la wan dei mynta shaduh shane sha rally. Te long nangne lei shakhmat long nang trei shikhen. Ïa. Ka pateng ki khun ki kti, ngi lei ba bun khun bun kti ta. Dei ka pateng ki khun ki kti, ngi lei ba la heh la sien ta katno la ïa. Ïoh issue.